Ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha Kuliang ha kine ki sngi kiba la dep, ha kaba ki shipai BSF ki la leit ban rung jubor ha ka ïing ka sem jong i Kong Martina Pohshna ha ka por mynmiet. Ïathuh ba ki shipai BSF ki la shoh bad la pynmynsaw ïa u kurim jong i. Bad mynta une u rangbah u don hapdeng ka jingsumar hapoh Khliehriat Civil Hospital ban shah sumar namar ka jingshitom ka jong u na ka jingktah kti bad ka jingthombor jong ki shipai BSF. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong ka seng Voice of the People Party ka la ai da ka jingujor sha u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia District ban ïathuh ïa kane ka jingthombor jong ki shipai BSF jong ka 172 Battalion kiba dei na Kuliang bad Umkiang BOP. Kynnoh ruh ba kine ki shipai BSF ki la ktah kti ïa kawei ka khun ka jong ki kaba dang 14 snem ka rta bad ki la kyntu ban pynngat ïa ki katkum ka POCSO Act. Na ka liang jong ka seng VP ka la ong ruh ba ki shipai BSF ki la pulom lane kim shym la lah ban ai ka jingïada ïa ki paidbah hapoh khappud, pynban ki la rung sha ka ïing ki sem jong ki briew kaba long ka jingthombor bad ka long ruh ka jingleh be-aiñ bad kumta ki dawa ba dei ban kem mardor ïa kine ki briew jong ka aiñ. Ka seng VPP ka la ong ruh ba ki shipai BSF ha jaka kaba kin talasi ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki briew na Bangladesh, pynban ki la pynshitom pynban ïa ki paidbah ki nongshong shnong jong ka ri India. Kane por nga ka u Vice President yong ka Voice of the People Party, Narpuh Circle. I poi heini ha SP office, namta u ei ïa ka kot cha SP office. Halor ka jingjia jong ka jingshah thombor katu ka longïing kaba em heitai ha Kuliang. Heipor 11 baje miet, 12 baje miet kamte, ha katu 19 tarik. Na liang i kam ka party i pynrem jur halor tu. Sa iwi leh i da bud de ni halor ni ka kam. Kyrpad leh ïa ka police department wow chim khia halor ni, khnang ba kitu ki briew ba em hatai sha border ïoh ïoh ki ka chong suk chong saiñ ha katu ka thaw itu. Na liang ka party ka yong i, heini por pynrem jur ïa ki BSF ba ha jingskhiat kim toh psiah ka chapoh chnong dei por 11, 12 baje synñiaw. Hawa em ki BSF cha border, to pait ki ïa i bru se wa poi la Bangla chini cha India yong i. Ïoh him jingïada ki se i bru wa sah khappud. Kat ïoh i bru wa chong khappud la por cha por em pli jingshitom, doi pli jingshaniah ni BSF. Kat halor kata ka nongrim i pynrem jur iwa toh i bud dien ba i ïa kani ka longïing wa khnang wa mynstep ka wi ym hoi de u jia kani jait kam chiliang border tai. Nga kum u General Secretary jong ka Voice of the People Party Narpuh Circle, ngi wan hangne ha DC office ban buh ïa ka complaint letter na ka bynta ïa katu ka jingjia hapoh Kuliang. Ka jingleh thombor, ka jingpynkulmar jong kiti ki BSF ïa katu ka longïing ba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ha ki video hapoh jong ki social media ruh. Te kumba ngi la tip ba ka law, ka rule jong ka law ka la ong, no one is above the law, mo. Ym don kita ki force, ki security force ne ki government official kiba lah ban ïaid lait ïa ka aiñ. Te kumta ngi hangne kum ka party VPP jong ka Narpuh Circle ngi wan ban pyrshah jur ban pyni ha khmat jong ka pyrthei ba kane ka jingleh thombor jong ki BSF ka la ïuraj shisha ïa ngi. Te ngi kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ lyngba jong u DC ban leh ei ei na ka bynta jong kine ki BSF ban kem mardor ïa ki, kata nga bud ban ong. Na ka liang jong ngi kum ka party ngi kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ban ai kano kano ka, lah ban ong ka justice mo, na ka bynta jong kine ki longïing, khamtam ha kitu ki thaiñ ngi la ïohi ïa ka jingjia na ka por sha ka por. Na ka por sha ka por kata ka jingleh bor, jingleh thombor, ka jingpynkulmar ïa ki nongshong shnong ha kitu ki thaiñ.